Ringi bangin belum lah ni pok madan football jang snow salah jadi baru hakni kepuar ngasu ban tempat kajing sungu bat kajing kumlai ya San Edward Lamu ibade iwe naki papai bakmi ya kam hangni pok ka area kajongi bapai ya ki jingdon kam nak bonta ban penbiang ya ki jingdon kam habai de bat ko tengah suban sungu kajing kumlai baru hakni kapor ngisu ban ai kajing thapti na kaliang kajungi kum kajing priang subhasa sin ya sar lamu tema kapor ke bakului kapor ke bakim kajungi la kulut mensim banwan hangni po kani ka makani ka madan nak mentau banwan play kani ka tournament jong pi ya kajing la kai jong pi ki maki samla kan thai ki balai sim benta nang taru donlang kiba kilong kemiru lese kiba isim bertalang hakani kajing ya kai football tournament kaba arsui ngasulban ai kajing kublai ya kilong pun ya kani ka tournament ni nisha songtiang nang taru bat bakathei kibala sim ya kata ka senjam hakaban penyai ya kani ka program lani kani ka tournament nakabanta ban ai men sim ya pi kilong kemi ki samla kanthei hakaban ya simbenta hakani ka jing la kai football kumbang itip ba jing la kai football kade ka ma ka jing la kai ka wei ka ba pautam haperthai ka ba songship tam na jing la kai baro ka ba omdei tang kinong la kai ka ba ma ka ba penkhimat handai wat kinong pe ru ki ma ki penkhimat lang na surut sakyar habai ki jing la kai jongpi ka hakani ko na kaliang junga banung islam ka benang ru lapon thun te hakni pon langsung benai jingkublai sahisen ya ki nok penya ya pi kitem baper ki bawan simpenta hakni ka RC ka tournament tinggal akai football baru ya pi ki lokmi ki lokpa ki badon lang hakni bansaki ki samla bat ki habarit baro ki badon hakni ka por ai ki jingkublai ru ya rong ba adong jongka sentar ibalayara ka sound system badon ban pensu ya hakni ka moi hakni ka jingkran kamtam na kaliang jong ikongsan bahasa sim ya ka por jong ban ai ki jingkran sibet te sajisen na kaliang kajunga no piwan hangni ban ya lakai shitham sim ya kata ka mensim kajungpi banwan lakai nadu ka mensim ban penyo ka met bakoi bakya ya nade badu ban peni ki sap ki talen ki jungpi bandang kyu ha kaliang jung ka sap kajungpi ki badon banta ha ka bede bat ka football kumba ki long ki wei pi badon ki khun samla jungi ki balaki ki ba amri tang ha ka district level ha ka state level ru ki lapoi ha ka national level ru ki lapoi kumba napo snung jungi ngidon ya samla mah duduk harmal ki balapoi ki wei ki benta jung kari India bani sim bentalang ngangi skema piru pun sadon kum kita ki badon ni kasap dang kenti kasap ko phong ka jungpi amde ban la kai tang hai kani ka madan football jongka salai hande che ki wei ki banta la kade ha district ha state level ne wat ha national level mo nakaliang ka tunga kata ka pana badu kerja sebagai la ban ya la kai bah badu blay on kurku kurdo ti penai apa mati pun simbenta hakni ke jingel akai ke ba asli wajah ke jingel akai don ki bajop don ki baram hande ke bakong san ke de ke jing simbenta jupi nadu ke mensim ban le akai bah haba phi le akai bah kata kan ade ke jing job nak benta jupi iwe lane ya katim hi barok we ngakit bok riang ya phi ki arteli ki tim ban ki we pat ki tim ru ki badang simbenta sibit lane ha kasi ke bapun kudru dang ya le akai bah badru ublei trai kan rap don rengkat lang bathi tengah khot hakni ke por ya nisha kharmalki nakaliang kajunga madotang khendiat ba ngasngu ban ma ban ya sim bertalam hak bayade bat kini ka mau kumban kersan ya kajing sedang kajungki ban ma ban penyai kini ka tournament ke nang ni syakmat kindang la ban ma ban sei ki samla kan thei ki bala ban kentu ya ka sap patham ka bayade bat kaliang jong football teta kan de kentien sai sisen ublei trai kan rat kurku kudo ya phi kitim ba phar bat ai ba mapi pinlong kum kita ki klur ba pernai nakani gadong katain ban la ban wanra ai ke jingklah ka bede bat ka liang jong ka football bat ki we benta ha ka bah ka miat jong ka imlang salang ku be sibun ku be si hajar ngo subhana hai ku le api ki mengisim benta inong penya ya kani ka tournament ba benta sngi jing sya kalong pendik kan sang nga menin
ini songkai ha yeng mo salai ti pombang shu fu wan ka fin ko ni bagret pi ong ba mentas ni kwat kot sobaya pi bakan ke tournament tengah ru kum bang ju ong man ka por ngam so pher shu ladi ngalasno ladi bakan dei we tradisional jong ni nasional ta ba ki don ki bakan mawi dan ki ba sungi ban ya don bentalang ha kum kini ki program ba pher ki program belajar bu sei inga sei don hi te kalau ngai bersutenat te hai pual boleh kuat ngai syua penbaik bat ngai syua sebaji mo mene te ngai syua ngai penbaik tengah phone rong basnong bat don bot bai rong basnong ru dang yo ban ya kendu lang hakan ngai ju usni te sekentian biang kumeng syu penken mau ya pi kalong ba abai dei bat kini gi tiar ki jong sports noi na tip ha nala dep ai ya ki golnet ki goal post ki corner post gitu ki flag gitu gidan ki bentar ki bah tabol ngan adap ai tip una galing ga klub le se pinsa yo jing tip ki bah kamadian ngan ali behran tigi dagi tigi jing ai ki bah kendiat pensoi ki bah ngala na galing jona ko pitip ba kata kan lang jing mentoi na mentaga klub hi bro ko we ngamong teng kin thein re ki kena ret ki semrang ki kin thei bro ko ba kin yo ka jing mentoi na kita ki tiar ki ba kini penon kam kaba kalong ba kai ka jing la kai ko pitip ka sport si ga de ga we ka ba ai ka jing ko jing khia tetapi la benda kai bah kawan rak tu ya ke jingkot jingkia beningkong ke baar kawan rak ya ke jingnya teli kawai ke dia jingnya teli mo team spirit pide mandan pide kani ke jing ke sports ke bah ke hantang football klan datri sitam nane klan dan ke jingnya team mo ban team lang iwe kan dan ke jing su jumut pinum la ban ko isya katham te kani kadai kawai na ki jingla kai ki ban hikai mo ke ban hikai ya pi ya baro kumno ban ya teli ha ka imlang ga salang tak gitu gisni ki ban kut ngangit sem ba kan long ba itenat isong kun bat kum juru ngai beli kerpang e pi baro ki players ki ban le ba bat ki bal job hi ki dei kita ki bala bangsa bagi ban kio sokrang bat nge kerman sem banang ni sakmat pinang bun ki wi pat ki tournament dan ki jingila ka ki ban sepenya kham ba kham long grand kendiat kumangan ju om baro bagi tiap kita boleh koi kin biang, te nangalian jungar dengan sampai ya ke ego bang nidang lak banyarap, ingin sedang nyarap, ingin sedang pay kong may inuwan, ini ditang jingai semua hari berit, dibang nangalian jungar mentara sini kan hypo ko lengkot mo, sulong natang hypo lengkot kat bayi donai, kalau tang minus no tilang nak ni, ditang ini nakuapan ya declare semua, bahkan ni minyak pemberas dan bayar kan ni tournament mentara sini, kanila kai football jung kintai, lakli ya kan. Boleh sibuk. Halo. Sendal-sendalan. Sok buat tim sok apa? Mana yo? Mana? Ini meter merah. Baiklah. Berapa guna? Halo. Bang guys, yang kain ni saya. Oh hello.
Ôi ơi. Biển cái lại rồi. Đi nghe rơi hạt đi đang cầm. Lara Ronaldo. Tie day last man. Đấy. Sao thấy biết chạm đất rồi. Ông chắc tới biết chạm đất.
Bayi nak gina lekat. Buk payah kepok lah sulai lah.